ku blay epi baro ngakwa banyitu epi ka wei ke jinja ka bala kam slamba kan ba u chairman bat u CEO jong ka wei ke ling suin ka ba pau namba ka Lufthansa udang jungo ya ka jaka shna ya ki ling suin ulap ye wei nong trei ha ka wei ka kamera uba klem le ei u shu sengap jing ruai u chairman nukli u balai ba shim ya ka telefon ka bala pa laslem bat ka badang pa ru manta utau nong trei uong kam dei ka kamram jonga ngadei na ka department ai rong kumta ngam kwa ban shim namar ka ne ka dei ka department jong ki wei pat uta u chairman uong kam dei ru ka hok jome ban tre hang ne ngadei u chairman bat mai jong ka ne ka company mi no menta hi bat utau nong trei u shabe no namar kajing bam trei hok kajing bam shimkia ya ka kamram bat kajing mutlob ngiyo ngau haga gospel ka bamenta ka sngi lengba ka to ka porom jong u jisu syapang kito kinong trei haga briso wine pala shabe no namar ba kim shem la trei hok bat kilale mutlob ya la ka kamram bat ka gospel ka batai shai ya kajing mut jong ka to ka parom kadai syapang ki parisi bat ki start ain ki bom shem la pendep hok yala ka kamram kat kum ka kerdan jongki haba puson bha kane ka parom ka yedei bha bat ka jingle jong utau chairman jong ka Lufthansa kane ka parom ka deiru syapang jongi u kenrat u maham lupa bangiru ngide ban pendep hok yala ka kamram padang ile mutlob yang ngiru insya be na kata ka beri sokwan kumta ko men ko para be ije kamtam ha kene ke Portland do ngin pendep elaki kamram do ngin treashidham na ka benta kalawe ke bapernai habam cukut enyero yau Jesus Christ junom ajunom amen